Ngài cứ bây giờ phi bỏ rõ hay cái tên cái thiên tâm trong của Jesus Christ try của nông em jongi hay cái video ngan address phi hay về đây ba cái chính cái lý balai ba ki Kristan ki pang tadi juga balai ba ki Kristan ki pang kini cái chính cái lý cái badan kambha cái bangim day ban shu ngap jar ne neglect ne bu eka sherot Henry kalong keberang kamplat bangin hap ban kelibat ban yo ro ke jubab ka kum tin ka jong blai balai ba ki Kristan ki pang dan kumba katu kan teli kitau kebangan sa asyafi ka kum tin jong blai bang akwa ba pin perkhat ro akibadai be kini ki benta nak tin jong blai pat phila ro ban reply haki YouTube channels ki jonga le si filaban klejing kali ani filaban ajing mo check show haki bedai bakini ki issue iba don kampa namar dan sibun ki jingkai babak la kami nama bangin snow tho kini ki bentana ti ka jong blai balai ba ki Kristan ki pa tadi ke jingkali dan sibun ki daw nak tin jong blai ka bangin I serve a reason ka bangin I shafi nak tin ka jong blai ka daw ka bening kong kalong ngine page menta na ka Exodus kalnong ka basaw ka katway kani de ka daw ka bening ka basaw ka de ka ba katway ka tin jo blay ka ong kumni ti utrai ulakli u ai blat how you ka shintor ubrio lani ai blat how ya bom nang kren lani ubakelot lani ubapet lani ubabala omlong mga utrai tagaday ka kabau blay Ukraine siya Moses sa Exodus kalau besaw ke dekat ka ba katway uay ublat how you kasintor brio lani way but how you bam nang kren lani bakelut lani bapet lani bamatla omlong mga utray balarangin si puli bay ikan ke dekat kumni kumbakalong directly simply kumbakalong kumni nakatingga jong blay kini ki jingkran jong blay yo masas kilong tentang kiba ban priang hatu ublay uba dap ta ke jing it on sha yeno bakin jenjar hatu bali mo uhab ban pelong kumni yo briu dan kiba napdeng jong kiba blay ong ni why would he make a man Ulong uba kelut, ulong uba mlangkren, ulong uba matla. Banjubah begini ke jingkili kalong gaba palat ada kata-kata. Henry nginamla ikaban snu tulut ya kata ka sovereign plan ka jong oblay, kada company ya start ka jong oblay. Ha ini i jabing barit jonga bat jongpi. Malakas ni lakha ikiklong siya kapertay. Dan napreng jongki balakha lesik ibambiang haki de kotmet ki jongki. Dan napreng jongki kikena kisan rengkat ba kita ki jingpang. Kibam lasyu banyo iga jingpen kia. Ni ki jing anna. Kibam lasyu ban pen kia ya ki. Kidan gibruruk kiba ke jingpang jongki kalong shadu adu ba shi jingim. Wala kalong ka ba ya kaban juba ya kani ka benta nakting ka jong oblay da ka jingmut da ka jing start jong obreo hendeng ya ban sung thu ba ka jing pniat ka jong oblay ke pair na ka jing pniat ka jong obreo ka plan ka jong oblay ke pair na ka plan ka jong obreo angit ab oblay uwanra ani uthau kumni ka don shibon ka plan ka jong oblay dan we bro jong blay bamatla akitan Afrikang tay kakong ka story ka bangatip akai u bamatla adu dang red kiwan gini ki NAR movement ba ki word of faith movement charismatic kiong ba kiwan kiong ba kadi ka jingtim ka jong blay yu but mauru wat di kata ka jing pen khia e kinong pen khia ta ki faith healer bakin pen khia yu ba unyo i ki khmat ka jong kat ba udang duai kat ba kidang duai kata kadang
kata kadang wan rap ban ka jing rem hau namar ba ulang nge ban yo i kiduai tamba ma uru yo kia hado ka poi ka por ba ki blem yu ki ong ba uba dan jenget kitem yu da kum ni ba da kum tai ki blem yu ban ba ni briu u ye kendo pa ki ki briu belang bil bekel ke sang ban pen i ka ting ka jong blai u sang ban sung thu ba ke ni ka dei ka bleu syak nang thau khnang na ka banta ka buram ka jungu ba kata ka bate ye u baro shi kata uang ba mdan jinge imat pangam yo pe ki khmat jonga hadu bu daud ye ke jing pedim ka ba ule yo pin ban la pelai lo ye u bat u briu ba makla menta u penang kam ye kata ban pindan buram ye boleh ka ba ula kalalong u pastor ba makla ha ka balang ka jongu bat ulalong ka jingker khu ye ki bon ha ka ba ha ba siu thu ba ke ni ka ba ja u kam de ke ba jarang khat ka don kata ka sovereign plan wise plan ka jong blay na pam chukut na ka banta ka burom ka jong u try the don ki jing pang le se ki ba ka buwan na ublay na ka banta ka burom ka jong ngin la pan batai lut ngin la pan sno thu lut ha ni logic jongi ha ni find mind jongi pa ka don kata ka wise sovereign plan ka jong ublay ka ba ukwa ban pendep ikini na ka banta ka burom ka jong ka daw ka ba arpat Kalkum Lukas kalong gaba khatlai ke khot gaba khatwe do khatlai don kijing pang gibawan na usaitan hangi ni ke ni ka account na ka tinga jong blai hagaba kumno jisu pun khia ye ke ni ka briu kumba kalong hangningan puli hakmi da don ka briu ku badon umen sim ka jing crow jen khat prasnem ka bala dor reng dung ru kat ba kam la shu ban pen bet yelade habau jisu ulai i ya ka ulo khot ya ka bol ong ka ku kan the la plai na ya pa na ke jing krau jom pa ula buru ila ka ti ha ka ba komne komero la pinyeng bet ya ka ti kala pendan burom ya ublay for 18 years kumbakat prasnem kadoni kani ke jingpang hakaba lawan ra kani ke jingpang daki mensim tani bangko but hakani ke accounts ni iba hakani ke bentan ke tinggal jong blay kala dorung dung ru kat bakam la shu ban pen bet yalade dorung dung Bahabu Jisu iya ka wong hang ni ka dekot dak ti ka jong blai wong ku kan thei la plai lut ya pha na ka jing crow jong pha teng teng u blai ula ban sha ya u saitan ban ko someone ban pelong you know bakin yo pang kadang ka jing thmu ka jong blai handet jong kata like a way niki biblical classic example ke bangala ban skutu bahai kini hai gede bat ke jing im ka jong uju kadan ka jing mu ka jong balai syak nang ya kini bakanja kadan ka jing mu ka jong u blai kadaw pat ka balai dan ke jing pang ki bawan namar jong kapo ha kalnong ka bakhaar jong ka kitab jing ken ni hang tu ba ka Miriam kalayo ye ka jingpang leprosy namar ka jingbam ko ngu ka jong ka ya utra bang ipat kumno la khia la pen khia ye ka namar ka jingka labamut ka jong ka haka Deuteronomy kalnong ka ba arpo fra ka dekhot ka ba arpo du arpo a hang tu blay bu ka jingmaham ye ki Israel an pulis fi ka angkum ni wong utrai angkum ni arpo du arpo utrai un pa ame ye ke jingtim ye ke jing jinja bat ye ke jing shitom mat ye ke barok bakta kakti jome ye ka banle hadu ba men da jot hiao ba hadu ba men da du sandon khoi nama ke jing ba man ke jing le jome da ki ba me la kan tait no ye nga utrai un pensno ya ke jingyap klam ame hadu ba onda pendu no khot ye me na kategori shaka ba me let banyo ya ka utrai un sho ye me da ga jing crow but da ga pang kisho ba ga jing pang lang a
bat ba ke jing thang rhem bat da ke jing terkhong bat ke jing swai bat ke ba thuru ba ke ye be ye me hado ba menda jot hiao yang ni ublay ulamaham yaki kon Israel ba unsa smith yaki unsa penci tom yaki dekini ki mangala puli yaki ha gani ka benta na tin ka jong blay lada ki le pop haga ba arkis kal nong ga basan tu wen ga shakri jong u Elisha ba tang u gesi ula yo ga jingpang leprosy namar kata ka greed ka jing wala lot palat ka jong u pikin mau ne ka sam ka chi spark ka kandai ka de khot ka ban ru pnyo noi sam ong tu before I was afflicted I went astray but now I keep thy word bamanta na sumar ya kaktin ka jong me dikum da para bangait habadon mano ki bapang ngatroi haki benta baro jong ka jingim ngi haban pet ba yo ngi don kita ki pop ki bang ngimpat syem lapla kita ki unconfessed sin hala kadang ka bakum kata kadang kam kerki palat ya ka jingkala pamut bat bangin yo mat yo priang ya ka jing maap ka jong mablay tingi habal long careful bah hapet bah habang ia counseling you know nang ki parlok ani ki para bangi ki bapang ngimdei ban shu habangi inquiry bai kata ke jingpang jungking in shu blem be ki nama ka pop ke jungki lani ngihap don bai gini ka self examination kita ka bangi duai bah kenang bangi nam conclude kelumar habang idon yang kenduk kikis kipakom kine namar kalong kabasuk bah do kata-kata ban abuse ikini ki biblical principle da kabang issue kenok kelumar bamde yekiwe bat da kabong nama ka dikapop ke jungki ka naga gospel you honest kalong kumju hi kalong bakhandai kini ki accuse kumju inu breu khap ni kon go like ong kom ni haba udang ya arta ulai i breu bamatla na mendang kha ki sanran jong uti ki le ke li u ki ong ko kan ra do e u bala le pop uni ne ki mi pa jong u bala kha ma lai u jisu le tu uni shin le pop lam ne ki me ki pa jong u ndai ba on yo pen pau ye ke jing le jong blai ha u so ngi ban pek ba abang ye kenduk mungkin ki issue ha ka balang ne para bange lang bangin sim num nginam shu kom kelut kuluma da ke ba falsely accused ye ki breu ki bamat ye ke bakum ki jing ha ka jing ngem ke jing ki kita ki lightly ki biblical perspective long ki badong kampalat bangin snong thu ha ke bedai bat ka ni ke banda ton chisha teng teng ki cases ki breu ki yopang namar ka de ka pop ke jing ki ya ka ba ublei u sustaining no sempat ye ki ya u ne ya ka Henry kamdi barobor namar kata ke problem haki kamde barobor nginam sukeno ba barobor ki pang kade namar ba ki lepo di ban suggest ru ba ko bom ne ba unika ki opop nama kadi ke pop ba shimet ke jungki kade shisha ka ba pendomen sim ki breu ne ka ba ya lamba kala ki breu bat kalong ru ke ba songsi kam tam ha ki sngi haba ki breu ki duai bada ba ki breu ki miokia ki ong ba tu breu don jingai they do not have enough faith kim don ke jingin hapan avoid ya ka bakum kenik error jong ki parlok ki jong job hakal nong ba sau a khok ba nyo do fra ki don ya ke ju ka jingle ka jingkano yo jo so nginam di ban blame ki bre bang duwai ha ba ki mokya namang ngiwan na ga bakum ka system teng ngadu ngiteng duwai ki bapang ki mokya ki keno bu pastor don ci pensele nantang ni duwai si kita ki mokya ki o kita kum don jinged bakum ta ter ini ki di ban avoid kenang ba kanum kta ya ka faith jong Gabriel nya ban so tu ikini ki life ki principles hakaba nginum keno ba kalai ki Gabriel ngide ban tip ka principle ka beningkong na ka kesas ng besau ban tip ublay ka so plan ka jong ga tu haba usha allow yikitu ki bakin wan haka jingim jongi nangta don ka baar ka don jingpang ka buwan ng soitan ngaban bai ka tarung ngaban habang choir ba don ki bakum kiniro ngaban das prayerfully ngaban le ay kini anta ka balay ngaban petro yo day na marka personal pop si Gabriel tamangin pe banginom keno kelumar kiki
sisa kumba ong tu plok jonga we wong mensuang ngam palong pastor ngalai dewai we long yin but ki kwa ban pin kantang ke yin ke jongki but kim kwa ban dewai de u naman ba umpa de pastor ti ki ong nan dewai pastor kam dan jing ke khu kam bot misle ti adu ba ka kata ai ke jing adu ba ka kata wa de ka sentiment ke jing ti kan da wan ba pang ro ki ong hab de wan dewai du tau ba kum ne ba kum tai na ba ki ker kom ke jong ki kalong ba how brio ga dan ka bor ban pin kia how brio dan ka bor ban kia nang ka man wa de ki ba kum kita ki brio ngang ngi ngan sabu ga jing kali ha to ublei u dang pin kia ne ka juba ho brio dang pin kia but nas ideal su hakaba kum ngin smok tho ban juba bebekali ya kata ka jing kali to blei gar khu yi fi amen